Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Khubor phi baro ki parlok ki bajupet bat karsha ni ka channel Bakongsan Hima mga Christianson ngawara shapi ki Khubor Bakongsan Jong ka Taïew. Kajing panbanaya ka result da ka Meghalaya Board of School Education haga science ba ka commerce stream man haga sibaar ka khanday tarik ujumang arajar apulay kalapan long yi ki khna puli ki balale bha haga examine begindap da kajing kamen hadin kajing tresh tom ka jongki pat kum juru kalawara kajing kamen ka bakraw bha yi ki jaka puli ki balayo bandrung haga thop jong ka top 10 kamta me ka school St. Anthony's High Secondary School ka balapaw bha haga ni ka result. Ki katu ka niut ki khana puli ka school St. Anthony's High Secondary School ki balayo orung ha ka top 10 ki long u akshat podar u balayo ha ka second position ha ka commerce stream u Somitra Jha u balayo ha ka fifth position ha ka science stream but ka Charmin Khongsit ka balayo ha ka seventh position ha ka science stream. Nalor kata ka school Laban Bengali Boys High Secondary School ru kalara ya ka naam ha ka jingpaw ki khana ha ka result HSSLC balapan bala da ka Meghalaya Board of School Education. Haka com stream ubawan hakmat do de urishap pur kayastha haka baulawan haka kerdan ke baningkong haka science stream u arnab data ulawan haka kerdan ke baningkong but usubam das haka kerdan ke basaw Bakongsan Ram Border Area High Secondary School kala sayo weu khana ubalawan haka thop joka top 10 joka examine HSSLC haka com stream haka sin ke baningkong Uniu khana upakerteng unang kraw lalu lapoi ha thop jong ka top 10 da ka bayo hadu prapu khandai 0.5% ki marks habaya kan bu principal ka tika school uba ket bok rendam ulapan pau ka jing sngo kamen ya ka jing pas pha jong uniu khana borlo ong ru pakani ka tika sien ka baning kong e ya ka than Bakongsan Ram ba ya ka jaka puli bakan sayu khana banwan ha ka thop top 10 ki kimi ki paru ba ajing kran ki lasno sarong ya law jong khun bula pas bha bat poi ha ka tai ka kardan Kalong ka ege jingkaman ka bakraw ki jaka puli bekin yo bandrung ha ka thop jong ka top 10 hadin ka jingpan banaya ka result high secondary school leaving certificate ha ka science but ka commerce stream balapan banada ka Meghalaya Board of School Education Habalapet banya ya ka ni ka result ashim bana prengki khna puli ka breki khasi ki dan saungot ki bapaw kerteng ha ka thop top 10 jong ka science but langot ki bapaw ha ka top 10 jong ka commerce ki khana puli khasi balayo bandrung ha ka top 10 ha ka commerce stream ki dan saungot Ki bagan top ya ka phiba lamti marwen na St. Anthony's High Secondary School Shillong unang kraw lalu na Bakongsan Ram Border Area High Secondary School Bakongsan Ram Eliza Letep na St. Edmunds High Secondary School Shillong bat ka Dayayri Nongrem na Anderson High Secondary School Upper New Nongstein kat baha ka science stream ki khana khasi ki dan laingot ki balayo orong ha top jong ka top 10 ki bagan top ya ka Steffi Niza W Snaitang na St. Edmunds High Secondary School Shillong ka Charmin Khongsit na St. Anthony's High Secondary School bat ka Samjanai Sannaru na St. Anthony's High Secondary School. Habang phabiyang siya ka result High Secondary School Leaving Certificate Examinations jong ka Science bat Commerce balapan bana ka Singibaar amsyam ladan sa Taïew tang uweru khana puli na Rilum Garu panpaw ka top 10 mentaw snem. Na ki district na Rilum Garu ka East Garu Hills kalawan na khamat ha ka examine commerce ha ka ba nripunyo na ka nyo pongut ki khana ki la pas hadin kata wansa ka West Garu Hills ha ka ba na ki arts pa asan pusangut shis pa anripu prangut ki la pas ha North Garu Hills arpway na ka san pongut ki balaya kun ki la pas kat ba amsham na dan satya ki baya kun na South Garu Hills but Southwest Garu Hills ha ka bayre ba ka science na ki san spa khandai pusan ngut ki balaya kun na West Garu Hills South spa san ngut ki la pas Haka jo kapor san pulai na ka shispa iwe ngot ki khana puli na East Garu Hills ki La Paz. Shipho na ka khatlai ngot ha South Garu Hills, lai ba khandai na ka handru punyo ngot na North Garu Hills, bat khat phran na ka arpho ngot ha South West Garu Hills ki La Paz. Habala khen kulum ha ka science na ki nyo spa khandai pun riu ngot ki balaya kon na Rilum Garu ki ba pas ki long san spa arpho san ngot kat ba ha ka commerce na ki art spa san pu sangot Kiladon Shispa and Ripu Prangut ki Balapas. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hapo ka jingilam ka Congress Mary Kharpuri ka badai ka EM Market haringkat ka Hima Milliam ha ka step jong ka khatway tari ujembang arajar arpulai klalej banjurep halor ka jingot kilo ye ki marrep ha yo de lang yo do.
Haga teka singi le jurab na kalyang ko Grace Mary Kharpuri kalayo banya kran mark mat ringkat kinong rap bat kinong khayi bat kala kentu begini song tho jing mot lang hapreng paramaki khanang banya em lang bat ba ka jing ot kilo kam desu bandang beteng. Haga jo singi executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba taibor lang pathaw ula khanrai ki barjala ki basong di shana ha kilinti yan bar ula pha ban weng no e ki mar ki mata jongki na ki jaka ba ki shong di na kadaw ba kim dan ni ki license khayi na ne ki trading license na lor kata ka Congress kala let banya kran ru bat ki trai jong ki dukan ki badan hayo ban pentik kena ba ki ni ki dukan ki bala IY ki de ba shong ki khasi UMLA barem ka soyong constituency ubalong ru ukertong ke NPP hakani ka election ba mentah uba samlen malnyang uloong baha ka jigsno shimen ula trei baha na ka benta ka constituency tang baha ka bakut hapdiang pat ya ka jing sharem ba ka jing job haga jo ka por ula ket boket riang ru yo ba sen shaling do walong no mi khmat bathamai ba untrei borba na ka benta ka baha ka miat jong ka constituency haba juba ulor ka jing sni ka result apo ka soyong constituency na kaliang ba samlen uloong ba amla banteb ban mudur ya ka jing kwa jing ki pat ba namar lada bishar ya ki kam na kaliang ka seng kala trei bha hnai kendet kensan kadan ka jing kala ka jing perkhat jong ki brio pat amla banteb na ka e ka daw uloong ru ba ka daw ba jong ka jing sharem ha ka ni ka election kam dei bo let pan ya so bat ka NPP hanrai ya ka niru la le ling ba ka jing so tho jing mut bat ki nong kershan hadin ka jing pendap banyo ya ki vote ha baro hanyo teliki wan ugur tong ka UDP uba sensha roy ku parling do thaba ulalong nong job da ka batam hadu lai hajar south pa arpu vote ugur tong ka NPP uba samnin malnyang bat menta ka soyong constituency kala yo nong mi khmat bathamai ubalong ru ha ka jo ko por persatra jo uba HDR lingdo bang kwa hedwar ublai UMLA bathamai ka soyong constituency uba sensha lingdo hadin ka jing job ulai ka jing khoblei shi ki pat ba ka soyong constituency ka bla kershan rat ba yo ha ka ni ka election uba sensha ru ong ba ka jing iet ba ka jing yet jing ki pat ba bat ka deiru kum ka khubor ba hapo soyong dei ban wan da ka bor pisa hendai thiet yo pat ba da ka jing iet ha ka jo ko por uba sensha ru ong ru ba kwa tang ban long mi khman hendai kwa ru ba long unong thau an tira gitu ki khubor pa long ilang poy sha ka bakut kat hadu pengide syam biang la syam tayo ha ka jo kasni Bless you, boy.